Your grace is what brings us to our knees. Your faithfulness shines on and on and on. Oh, your love is our favorite song. Lord, we come to worship at your throne. We bow down to you and you alone. For who you are and all you've done, your blessings are more than enough. Your love is our favorite song to sing. Your grace is what brings us to our knees. Your faithfulness shines on and on and on. Oh, your love is our favorite song. Your love is our favorite song. 나이와니 요토액만 영 나이와니 야로고 이참 이완달레미하이 그쿠블라이 와다와찬 마야 용미만 이완 영이고완 외마 나 영미완 내 막잔 야내 영미 하청 영이 뜻찬 이마야 영미만 이와 영이 Your love is our favorite song to sing. Your grace is what brings us to our knees. Your love is our favorite song to sing. Your grace is what brings us to. Oh, you're faithful. Your faithfulness shines on and on and on. Oh, your love is our favorite song. Your love is our favorite song. Yero yo try nong kong ngapin pau ki singo ba kraw yo blay dei ki jing age ba ka jing isnay jong try ngiyo ki ka por ka ba kodor ngiyo ki ka jing shikri ang ba ka program ngangi pi baro pi amat ki jing ku lang ba ka program lang ba ka jing shikri jong I pastor bi arding do ngangi skema ka por pikimen
Bat pi rem ka mensien, bat pin yo snyo ya ka kten jong trai. U blai un kur kui pi, bat hade ka po nga kerpat ya pi. Bat pin shash ko ka kten jong trai. Bat nga khot snyo bhai pi, baro shagani ka jing shakri jongi. Bat pin yo ka ka jing kur khu na utrai. Ba utrai u e chi changi, bat u wat yang ai pi. Bat u ai ka kten langba u shakri jong u. Kom ta kom ki khon jong u blai, nga ai khu blai bi sai sen pat, haker teng nong pen im jongi. U Jesus Christ. Tapi ka pon ngin shwabing yo snyawi ka kten jong trai. Langba u shakri jong u I pastor pi ading do. Tongin pulai ka kten jong blai phila ban shem. Now isaya kala nong ka basan pheusan ka khot ban riu. Ka kten ka ba ongkum ne. What pi yo trai. Kat dang la ban shem yu. To kerpat kat bu dang hajan. Shosho ka kten blai ka ong. Now Jacob phila ban shem la nong ka basaw de khot ban nyo. Namar kata to de pen ka ngo ilade ha u blai. Henry toilet persya yo soitan te un pet yap napi. Kakten oblay kala kran sya yang IP. Kadon kampalat yang IP ni kisngi. Ya kakten jong utrai. Ngim la ban job iki buit tap jong boman. Ngim la ban job ya ka boarding dom. Ngim la ban job ya ka boarding pang. Henry day ni kakten jong oblay. Ngai habadon kakten jong utrai. Kalong ka bor ka jingeda ka jingerap yang abat ye pi nama u Jesu la kular akom ka jingkular ka kten jo u ong ka jingsok ngan ai pi omba ka perthei ka ai tongin don ka donot ka batrang ka basliang kumbau kerang utrang ki wa kum ta ka mensen jong abat jong pi tongin terang hir ya ka kten jong utrai nama ka ka por ka ba kodor u blai u ik shisha yang abat ye pi udang ai ngi ya ka kten jong o ngai la ding ambangat ik jingkur khu lang ba ka ka jing shakri jong I pastor pi ading do ngi yo ya ka jing hikai langba ka kten jo kalong jingkar khu shisha palat yanga bon sen nga perkhat bo news nem kalong jingkar khu shisha ya ka jing em jonga bat ye phir kom jonga ngai phi jingkar khu langba haba phi snyo ya ka kten jong utrai kom tanga snyo ngo e yo blai ba u blai ai ka kten ka ba bang ka ba thiang ngi ya ban bam khambun ya ka kten jong trai hakini kis haune usnem ngi shu shong ha yeng bat ka kten ka wan hakishkor jong habat jong pi tongin don ka donot ka ba thelot shisha ban shong ban snap ya ka kten jong utrai u blai u da e shisha yang habat ipi kom ba ka kten blai ka ong tongin wat yo utrai kat bangidang la ban shem yu ngai pi barok pi don ka dok nak ba kemen pi snok tilang bat ngi bat ka nega jing shakri da ka bangi shashkor ya ka kten jong utrai bat klempep nga kerpat ipi ba pin ampep ban kershan yo shakri jong blai uba sam ngi ka kten jong utrai malakapor tong ini kershan da ka bangi duai iwan ra iwa ka jing duai malakapor kenang ba ublai udang yo ban te shushu ya ka jing pen slek langba I pastor ngin yo I ka jing bam kabala bante I ka mensien hang ka por tong ini snok tilang da ka bangi ya duai ka por Sesen ablay bi ek ngapan pau ku jing siang ko ba kraw mi ablay melong shaw blay ba kraw melong blay dat ka jing ek ka jing isnay try nga snyaw ngo palat try maka jing ek ba kraw jmay pa me ai ni ka por ka ba kodor da ka bangi yo I ka jing kurku ya ka kten jmay pa lang ba ka ka program try iba shakri jo me pa uba kren uba samshingi ya ka kten jmay pa nga da ngek ko pa ki brew ki ba snap ki ba wat ji shai da ka kten jmay try ki brew ka da pleng ka jing ek ka jing le try ka jing ka tek ka ban ka tek ka komiki ka jingpang ka jingsitam ka betong ki ring ada ngai try don ka kten je me ablay bi e jang try ban ka dia ini ke barok try kom ta try nga duai men snake ban yerap ni kipa dan kren nang pasio pa ki donot skor jong ki ablay kinang la ban sius pa ka por ban shong ki kijat jome ban ngap ka kten don bor jome ablay nga snyo palat pam dari ka por ka ba kodor ya ka mela pan pau shisha ablay ya ka jing e ka ba kraw jome mem shemle e ingi ko try mem shemle e no ngap den eryong erngit try hare mila pai ka kten balong ka jingirap ka jingeda hingi try malaka pon yo snyowi ka kten langbau shakri jome pa kalong jingkar khushi shapa ya ka jing em jingi kom tanga kar pat ka donut ablay bi et hakari ka por ai ba ka jing pan sle jome kan wan hian na ka khet ka jing isnay kan ran ban pan sle yo shakri jome pa kat bau shakri jome dang yeng ban kren ban bet ya ka kten jome kan rong shkilo yong sem kan rong shigiman sen jong ki kon ki jome
jeme kan rong siya partai barok ko baik pa na magakten jeme kalong ka boringi bagen job ini kisngi kijing ele kam don hok si sha ko try re tang uben siamba ko jeme uben hok ken pa ya ka jing im jingi wei kom ta ken try nga IT ha ka jing lam jong men siamba ko jeme niki por dang sa kini barong apa tang jisu ngaduai amen but amen ha ka por ngin yo snyo no ya ka jing grand nei pastor pi adung do ti ublay un kur khui pi sai sen pan da ka donut ngakar pat yang pi sai sen pan dongin don ka donut man shash kor ya ka kten jong try pat pin yo ka jing kur khu ba ta ka jing kur khu kan ya lami pi sha ka ta ka jing pen em jong try shi ki bong jikon ublay un kur khui pi sai sen pan Tang aingu you play ba sa sisen pat menta gisngi ngala ban wan ra biang ya gani ke khubor ka ba don bor na gtien ke jong play ka ba im ka ba la ba long ka jingker khu ka ba kraw ya pi sa sisen pat ha ba bisngap ya gani ke khubor ka ba ngadon ban kren ling ba gani ke YouTube sa sisen ha gani gisngi ngala kren ha ke YouTube ka ba la dep shapang ka e ke jing shan sharp ban ngayo ikat tu ne hajar ki priu ke la pet ban nganget haduk mentah ki priu ke dang yai pet ya ka bat kala long ke jing mentoy ngayo sibun ki phone call ngayo sibun ki priu ki ba comments bat khambun ru nga sngongo you play badan sibun ba ki priu ki ba sngo thop bat ki ba shai mentah ya ka e ke ni ke jing shan sharp bat mentah ke singi nganom kren chu ki ke jing shan sharp nrengan kren biang ya ka we ke khubor na ke tien ke jong play kabang nget bagani ke khubor kan ke jing mentoy lang ye pi ke bampat shakri you play bat kan ke jing mentoy lang ye ki priu ki bala shakri you try ha ye ni ke singi ke ba khat do naman ngan puli fi ko ke bentana ke tien ke jong play na ke testament ke berim bat nga kwa ngan ong biang fi ko mga juang borobor pelet jingmot ailat yang ngan kren ya sha shipor da shong da puli bah da persyang man pet na ke Bible ada vidon Bible lada pim dan Bible persyang ke ban pet yang bakat manganang kren pelet jingmot ngap namar ke jing ai ke por jong fi haga ba pin ngap ke tien ke jong play tang po shiginta duna kan long ka ba pinum babi shigi ba bam jukot jong ke jing em ke jong fi namadan chibon ba ki brio ke pertai ki bam yo galat ku ma yo ma pi ban yo snow ni ke tien ke jong try rei u play u la play lat if is sin pat men ke sngi ban u la ai galat yang aru bangan niwan shipi ban kren ni ke khuba ni ke tien ke jong play ban aba pi shimi ni ke lat wali ong ba ni ke dei ke ba shi jaran kat ke ni ke dei ke ba shi dei pet ye ke ni ke YouTube ni ke channel men ke sngi rei ke ni baro khat ke dei ba ki brio ke la duai ban u play pun jalat if men ke sngi ba pin ngap apin yo sngaw ni ke khuba na ta ka daw nga khwa ba pin chim kya ba pin chim serious ka manong try men ke sngi ngan ngap da men sim ke ba duai namar kren nga na ni ke tien ngan yo ai na ke tien ke jame ngan puli fi ko ke benta na ke tien ke jong play ngan si thu pi ke kerteng jong ni ke jing kren hot wala ngi la ai ke screen ray ngan pat kren ni ke kerteng jong ni ke jing hikai namar shwai ke bangan positioning ngan ya na do besdang namang kwa ba pin de shai ya ka ege ba ngap ba ka ege ba ja ha ke ni ke por jong ke testament ke berim ha ke por jong ke judgment Israel ha ke ba ki im Syria ki dan plan ke jing le presha ba ki khon Israel ha ke por ke jong Elisha no thol pa jo play u ba batai ke ege ba us im Syria u le ha ke kamra tia ke jong o ba man la ke por bu le presha ki khon Israel u ram namar Elisha prophet jo play dan ha ke Jacob an batai us im ke judgment Israel kum no nya le ke thma bat nga kwa ngan pin fi walay mot bagani ka bang kren na gisngi ka day tang bangan si pendap ika program walay mot kani ka bang kren ang ni ka day tangi ka bangan pendap ika jing kren ka jonga haray nga dakwa bagani ka bang kren kalang ka jing shy lang ya pi baro ngan katalot igini baro kat ba mensim jaw play ay boring nga kat baga jing ay ka jaw play ka dang don baga jing tray ka jaw mensim jaw play ka dang tray nga kwa bangan kren ni kitin ka jaw play hagata ka rukom babaro pinyo alang ya ka jing khu nagani ka kitin ka jaw tray ngan puli ya fi na ka kitab ka ba ar kis iem kalanang ka ba Henry ngan puli ro khat ka ba ar fusaw singap ngan puli kham jurong pada dian ka tangan sa puli kalanang ka ba hinyaw ro nagani ka kitab kis iem ngini kren na kalanang ka ba hinyaw haray ngan sedang na do kalanang ka ba Henry jong ka khat ka ba ar fusaw singap ngan puli ti hadien kani u Ben Hadad us iem Syria ula yalam lang yalaw pa ya pom baro bara bula lekki ula kerkot ya Samaria ti kala dan ka nem sniu ka Juda Samaria bara khmi kala kerkot ya ka hadu bala di
prapel shekel rupa yaga klik kada bat shipawakap ke et paro san shekel rupa tikat baus im Israel uladang ya nang ta halor ke kenro kawai ke ken thei gala pertayu u kada ong yarap kus im kenrat utiu la ong lada utrai yarap yepa nang nungan yarap yepa naki kenton lani na jing tliat so baru im ula ong ka ke ga pen kuslai yepa kate kala yetho kane ga briu kala ong yanga ayu khon jong pa bangin ya bam yu menta bat ngin sia bam yu khon jong nga la shai kumta ngila shat yu khon jong bat ngila la ya bam yu bat ngala ong ka ha ga bakum la shai ai sa yu khon jong pa bangin ya bam yu kate kala buri yalau khon ti andaus iemula yo snau giktien kata ke kentai ula kat ya lagi jan bat ula dangya nang ta halor ke kenro bat ki briu ke lakhmi ta khmi ula dan ke jan berni sepo kado jangu ana kum ta ula ong to blai un le kum ta yanga bat kham tamru ya lara ke khli u Elisha u khonjo shapat kan ne ha u hagini ke sngi fi ngala puli jurong ngene ngakwa pin tep khendiat ya ke jing tumu ya ke ege bangadan ban kren Figa nega mga puliang nega nega por hagaba usim Syria uben hadat udah usim ubasneo uba kwa ya kabanya le persya igi khon Israel bat hadin bau tip bau Elisha usang Samaria bat bau de prophet jong blay uba yatho ya ke ega bau dan hang tai ke secret la nega but beri jong jingale tma baro u Elisha na bor jong blay ko prophet u tip lot igi but jong satan jong nong shun ngamat barang bat dai nega takadaw nda bau tip ya ne u benadat uwat yo Elisha daga bau tumu ban peniap yo ubat ban peniap sendan ya ke beri ke bedana po Samaria bat anda hadin bau im Syria umat ban peniap igini gibriu ule la kawai gebut ban kata kadai umlet yele tma hendrai uyalam lang ang Bible ni uyalam lang yo pa yo pom jong baro bat baro khat ki pa yo pom ki badan ki hajar ba ki pawajar ukel kot igi put jong ke Samaria baro kawai bat usuker kot ba sha banan barung sepo ban sha ro banan ba mi shabar bat usong kumta bun sngi ki wanra lot hangne po ki dara jongki ki kerkut e Samaria ki shong hangne ki sipai baro ki wanra lot ke spa ke po ke jankup jansem ki wanra lot hangne ke bam ke di ki kulai ki kali pom baro khat ki dan hangne bat baro ke spa ke dan hangne ke jingle sngo bahale kemen ki shong ne rot jong ke Samaria hendrai ki kerkut e Samaria malayu ban supeniap tangan ye ki brio baro ki bedana Samaria ngala pule fimentana do bagi dia ku maprapau shekel rupa ia ke klik gada kabamot agini ke porwat ke klik gada ru ki briu ki kini ha Samaria namam dan bam kadan ke jingkerdo bam ke besyirkai kadan ke jingyap tangan ke besyirkai namar usim Syria u Benadat ringkat bagi paja pom jango ki kerkot ia ke Samaria barogawai kimyo ban le shabar kimyo ban rung shupo dan bawan ra bam dan bala ban wan ra ban kim long shu iga ban le kumno kumnoro kalawan ke jingyap tangan kada do baga Bible ko ong ila de propose shekel ke clear kada but shipawa kap ke et paro san shekel rupa kani ke et paro wali sil tho bakla kat kum ke jing tip jonga banga puli kani ke jing jang ne kani ke et paro hagi du ke podan ki baong bagi penan kameka hagi kom du ke sbok hindo but don ru ki baong bagi penan kameka ke kom jong kamelu nama mdan melu shu ru hagi du ke por kada do bagi de shipawa kap kani ke kap komot ke jing tau ka bagi de ya kani ke et paro but kiri thiet yaka bat ngakwangan ong fiki dia san shekel yaka san shekel rupa hadu kata ka her kata ka jing yap tangan jing ni brio Samaria namaru shong mai ni ker kon shai no ki tayo ki bnai bat sha satya yaka bakin lechen shonoro bat kawan ni jing yap tangan kan adu baga ja kani ka wai sa ka ba khams no si kadai ba arngot ki long kme ki badan lagi khon namar ba tangan palat ka kpo bat kimla ban im ngasngau kuman ong no kadai ke eke ba e bapleng dawan ke jing tangan ke brio kim isen ai wala ki khon baro arngot ki long kme ki yakut ban bam no ki khon jongki bat ka baning kong ka ong tang in bam so yu khon jonga bat la shai tang in si bam si yu khon jong pa bat people in the Bible kat baudang ya si malo jong ke kenro ki perta ki ong yarap namar kila yadap pan peniap yu khon jong ni ke baning kong bat kila shat men met kila bam
ndala shai ki man peniap se yo khon uba jong ni ka wepat ka long keme hara ni ka long keme ki isen ai lo jong khon ka puri bat gilet ban kerpa chus em ka ado bos em as jong ri Israel ukat ela ki jong ki jan kala jaga por ka bagi brio ki yap tangan hadu kata bakadan ke jing ker kot jong ni em Syria mdan lacho kadan ke jing yap tangan ka bashir kai mdan chu wairu ba biang bam biang di kari ke pertai Samaria ke tu por kala pai ke kordiet ba bat ke brio ki bam sel ke jong ki khon bat ke khwang ani thui piu ben hadan ukno bet yo Elisha bat wang dema u bat ukwa ban wat bet ban peniap yo bat ke khwang an ong fi ke ni ke por preng jong ni ke jing kordiet ngan puli fi ke nong ke benyau nak ke khat ke balai bat ngan ai ke tang ni ke jing kren jonga nak ni ke khat ke balai jong ke nong ke benyau bat ngan puli fi na preng jong ki brio Samaria bar khat ke la kordiet lot bar khat ke la dan ke jing kordiet ki brio bar ke la kordiet Hendai ki bakordet na ki bakordet tam ki degi ni ki brio ki bangan pule fi nakal nang ka benyau arkis em nang benyau khat balai ka ong kumne ladan sawat ki bapang thole ha ka barung shi ki khrdap bat ke le kran paralok baleng ni shong hang ne hadu bangin da yap ladang in ong in rung sipa ka snong kanem sniu ka dan hang ta ka snong bat ngin yap hang ta bat ladang in shong hang ne ngin yap namagata yang in yele hap so pa yupam ki Syria ladakin pelat im yang iting in im bat ladakin peniap yang iru tang bangin suyap ke khubar ka bangadon ban ai men da gisngi na ka benta jong pi hagini ke Chanel men da gisngi ka bangadon ban keren men da gisngi ka dai ki sawat ki bapang nyang thole nama kadan ka message kadan ka khubar ka ba kraw leg bagi ni ki brio sawat ki bapang nyang thole ka Samaria barok away ka la kordiet ki brio barok khat kim dan chu ka bam kadi kile bam se ka khli ka da kile bam ngani thui pi se ki khon la jong kat ado ba ka poi ka por ki bam para brio namar kala wan ke jing tangan ke bashir kai kat ba shatai shi ke jaka ka ba ki ker kot ke jaka badan u benadat kadan ke jing khawai kadan ke jing shat kadan ke jing kemen kadan ke spa ka pau kadan barakhat ke jing khu hang to kadan namar u ben hadat u de baru spa agni ke por bat na pedeng jung ke ba kodet barakhat as Samaria kidan gini sawat ki brio ki bakham kordet tam na ki brio baro Samaria ba kita gidai ki ki sawat ki papang nyang thole na kwang na pun shai fi kindiat balagi kordet namar hagarukom jongi jiu u papang nyang thole kamot hagaktin English ngi au ki lepers lani kita ki papang nyang lingkut kani ngam dai tang to ko bashuli na ka sla jonga kti jong ki le ke khmat jong ki kani ga dai tang ke ke balong tang ba ka shuli ka sni do hendre ki nim dai ki bapang nyang thole ni le ba bam ka nyang lengkot ka bam ki khmat ka bam ki skor ka bam ki shintur ka bam ki kti ka bam ki kijat bat ki ni ki brio ki dai hagarukom jong ki jiu hang tai po ka ri Israel la nyau ye ki ne ba ki dai ki bahab ka jingtim bat ki dai ki bambet ban shong lang ka im lang sa lang ki dai ki bala kentat ki dai ki shong shabar shnong ki shong shkrdap ki shnong shkrem shkro bat ki ne ki brio ki dai ki shu up bam na ki bahayeng min step bat janmet ki shu an ra na jingai na mar ki bakhya kimla ban ye khle bat ki ne ki bapang nyang thole na ka ta daw ki shu an ra na jingai ki shu kawangi ka bam bat ki im kumta bat suki ke tu ke jingpang nyang thole nyang lingkut ka ba miki bat nakala dai ke por ki bakin yap ki yap ang to bat hadian ang ta ka sarkar kawan ke tep no iki bat dan shu mano ru bat tep iki bat ki dei brio ki bala yap lupa na do baki dang im ngan ong ka ta tin u papang nyang lingkut ag ni ke por dei u bala condemn na ka society u dei bam dan jinkerman shu ag yeng ke sam me kendo shu ke lok iki khon la shu bani kendo ye lagi jong ke tinga la bani kendo shu lagi kme ki pa yo shu ban le chanu shi temple la shu bani khle ag im lang salang lang ban le trele kta lang bani khle bagi brio ke khot ba la nyau ngi ne bagi dei ke sang la nyau ngi ne bagi dei ke po la nyau ngi ne bagi dei ke ba la kentai ba la nyau ki bagi ha bagi jingtem ba la shu boy ki shane shi kendong sharot jong ke shnong ha ke kram ke kro bagi shong bat ki shu up ba min step bat janmet nagi bahayeng bagi wan ra ba miki hendai ki ne ke brio nga shukran nang ne khndiat ba pin sngau tho ki up
min step ru myo bam, min sngi ru myo bam, jan me ru myo bam. Min step ru myo bam, min sngi ru myo bam, jan me ru myo bam. Kum ta de ki tayo de ki benai, nga kwanga di thui pi. Hapleng jo ke jing tlat, hapleng jo ke jing pang, hapleng jo ke jing hapleng jo ke jing tengan, nga kwanga di thui pi. Nda habam yo se ke bam, kini saungot kini ke bekodit tam na ki brio baro as Samaria. Nga kwa finio ikini ke khubor men ta ke sngi namar. Kadan ke khubor ke bekrau palat lang bagi ni ke saungot. Ya ke banga kwa ngan wan ra kum ke jingkren ka ba khambyang ye fi menagis ngi ya ka banga nget kene gan kta ya nga ke kta e fi ke kta e bubon but ai bagni ke khubor gan kta byang ye fi ru menagis ngi haba bi shong ala ke jong ke yeng la de pidegi bampat shakri you playing and shine nang ne la de pidegi bala shakri you play snap ini ke khubor tangin ya chua shi ke jingja jong ne ke ktien nama pi pulia ke ni ke lenong ke ktien ke jong play kang kini saungut ki shong nang ne but hadin me kimyo bam sho hadin me jing pangkala nang ba me ga met junkie kitip begini yap but ngani tu pi kim long man mi shishnong la da ki mi shishnong kin haban tap da jan but la da don balap yiki kin shalen temau kata ka de jing kordit jong ba pang nyang lengkot but ga khwa nang fi kin da ba kimyo bam sho para ma ki ki perkhat ngin le kum no but hadin ki yo jing tip ba pleng ke Samaria ba ko we ke dan ke jing tengan pleng ke Samaria ba ko we ke dan pleng ke jing yap tem but pleng ke Samaria ba ko we ko kodit na ta daw ki ba hing jong kir ki kodit ke shnong ke thaur ko kodit na dus imru kodit na du mrau but ngani tu ipi ki le kum no ki shong ne paramaki but ki le kum no ong ka Bible nang ne ki ong kum ne ngap ha Kektien ke jong play kong hagalanong ko ba nyaw rekhot besaw kong ladangin ong ngin rung shapo ngap ha ngasngot nat ingin kektien kong kektien ke jong play kong bat kile keren paralok balay ngin shong hang ne badu ngin yap ngasngot nat palat ingin saungon ki brio balay ngin shong hang ne adu ngin yap ladangin ong ngin rung shapo shnong kanem sneu ko dana shnong man ngin yap hang ta bat ladangin shong hang ne ru ngin yap Fi, kata ka deka bagi waning kong kini ki brio. Kata ka deka bang khwa ngan ong pia kini ki por ba. Kini ki brio ki ba kodor la banong. Kadang ka ika ba kraw ko ba bleu tho kini ki saungat ang ne. Niki shong ang ne ki yo I ban shong a juru yap. Ban le chishnong ru yap. Ban le chatai shi ki jaka jong sim Syria lelai hang tai lelai ki jing yap. Nakataka down lagi shong ni kiang shong hang ne ruyap let shnong ruyap let chiginong shun ruyap tiki ong ini kiktien namar kata yang ini let hap show pat ya pom jong ki Syria ladakin pelat ingin bat ladakin penyap yangi ru tamangin sia yap kata kadeka jing rai jong ini ki saungat ki beringkat bat kepang yang thole ringkat bagani ke jing pang nyang lingkut nganomong nyang thole nganom kan nyang lingkut aingo you play begini sawat ki shong hang ne ki dan gani ke jing perkhat ki la shong ne ru yap la chitai ru yap shaturu yap tela da shanu ru yap yang in le chitai shapa ke jaka ka badan ki nong shun la da ki pelaj ngin bala ki peniap byang hingin yap mahang no ru yap Kwang anong fi ngini ko por ngini dan ko khubor nam ta jong fi menagis ngi. Fitip aga Bible. Ngan chukran kendiat kana magalang ko jing shai ki kat tu gat ne. Fitip ama ka ktien ko jong try. Kanyang lingkut la nyau yaka. Sngap ha kani ka leprosy. Kani ka nyang lingkut la nyau yaka bagadai ka jing tim ko bahap aga pop. Ka hap aga jing tim jong ko pop. La nyau yaka ngana kran bet nang ne ki nyau bagi dei ki priyo ki pop. But siya nga nang ifiyang ini kapor. Fitim na yam, ndahaba ka pop, ka jingim ka jang brio. Ladaw siyang hang turo niyap, ladaw let siya turo niyap, ladaw let siya turo niyap. Siya nuro yap, ladaw pisiyang nga pa ka pop. Nakataka daw pimla manwat nang nuru kala don ka jing ka nem sneo pitim ngi mangi mentaro haga nem sneo mentangi don haga nem sneo but menta la pidana ga nem sneo la pihaba ga jaka ka ba pidana ga jaka ka ba kordit ka ba kerdo ka ba pim sneo to nga khwanga nong ipi shimi ga jingi kai nagi ni saungat kidai ge bambet ga society kidai ge bala bakla ga jing chonki nga tuai meta ga sngi bala don peng chong piang ne kidai ge bam long show mani pet yang sam ki ba ki brio
bro khat kila nyau pen fi le se ke im lang salang phim biang sho le se ke pop kala bam du igi jing im jong fi le se ke jing long jong fi hi kala pen ram fi bat pi pai ke jaka ka ba satan pen ram fi bat ka ba up nang ta ka de stang ke jing yap ndai snap ye ke message nama ka dan ke jinkerman na gini ke saungat ke brio ke krau ke badan na gini ke bible ai ngo you play we gini ke brio ke yang la de shang ne ru yap la de le chitai ru yap la de le chikinong shun ru yap ta la de le kum no ru yap ta ka bahai ngi bangin siyang jat nang ne ngin le chitai chikinong shun la de ke pelat ngin yo im la de kim pelat ru ngin ya yap hang ta ai ngo you play ba habaki ka bible ka ang kile khie dang kem yong ren ka bamot ndala jandum la dumatat kisdang i ka banyelet ban par syaga darah jang kinong Syria baga bible ka ang abagila poya rut ka darah ki Syria hakmi mshim la dan way brio hangta naba ngakwa pin singa bahi gini naba utrai ulapenyo sngau ye ki pa je pom jongi Syria ye ka jing sawa ki kali ka jing sawa ki kulai ka jing sawa pa je pom bo shibun eken bat gele ong paralok hi hakmi us Israel wa wer ben le ingi na kis ki hit kis ki Egypt ban wan hier tmashingi namagata gele ke gele pet yap la dang berngot bat gele no ye ki yeng chan ye ki kulai bat ye ki kada kata ka dara ken ka bagila shong bat kila pet ya pet im te haba kini ki papang yang tholi kila poi hagata ka dara kila le rung ka ki yeng jan ngakwa fin snap ha yang ne namar kane kanang ka jingbin toy fi fitip nda haba kini sangat ki shimme kini ka rai bero sangat da ka ki jingmat ki ang yang in res yang in shimme kini ka jingkut jingmat bat ngini rai kut mentai sngi bala da ka dai ngini yap ngin le chetai je pogis im Syria bat ublay ngas ngiltenat hagi brio ngap ha bat ki brio kini saungat kini ki bala kondam ki bere ban yap untuk nan mapetcho hendrai kini ki brio kim longkum kinong Samaria baro ki badan ki bisi shonga chu ban sia bami ki khli kada ban sia bami ki khon kini kim longkum ta kini kidang nuot ya kaban yang nakajaka ka bagi sngal tho bakin yap kidang nuot ban res wat apdeng jong ka nyang lingkut ka bami ka met jongki lada pinut ban yang nakajaka ka babishong ka bapiniap bat piyat bet chikman ban yat chikman ban nuot ban yat bet chikman pinyo I ublay unya trading kat bat fi Sibun ba ngi siya yam, ngi siya ut, ngayon iginong Samariang ne, siya yam, siya jenjar, siya kuslay, siya ut, dan kipriyo ba siya yam sajo, siya jenjar sa, siya syong sajo, siya istang kata ka jingpang, siya istang kata ka jingdok, siya istang kata ka jingjenjar, siya istang kata ka jingkuslay, kat siya papay tang ka jingdo, jingkermen, mle siya syong, ladapi syong bumta, ringkat baga pop, ringkat baga jingjenjar, pinyap ito ka jaka, pinumyo iblay mle ndray ladapi, not banyang, ublay ni training kat bagi brio ki banut ban yang wat lagi dai ba la condemn haga society aingo ublay kata nan ki brio mata ki shong sa yeng bi kwa ublay le ki unum le la da film not ban yang bat ngan kran ni finam banum slam ngan pini finang ni ga bible ngapa da pi puli nang ni ga bible ko ang da ba ki not ban yang dang kem yong ren ga tin si ba kem yong ren ga ndala jandu matat kimi habala premdom gumto bagi sedang baniat bani par dak jing shep tiang nama ki Syria ki dan shibun ba ki kulai bagi nong yalam sipai ki krau ki peniap kat ki bedan banda ha bagi yat ki par suki ka pelingo ki gadai bakat bagi nang jan shau pa je pom ki Syria ki lap kadan ki jing kenja ka ba krau kaba penlengo sisu iki gadai baki yo ia po surak iki jankup jansem iki ksiar iki rupa la hab po madan nang tadela bread lenti bat kini ki sangut kila lengo ikane kim shimtip bahaba ki shimigarai yakaban yang jot naga jaka jong jingya ban yat bet chikman kim shimtip ba ublay uyo yagarai jongki ban ublay uyo trading kat bat ki ulekam no play u ai daga jing sawa upen sawa hagi skor jong im Syria upen sawa hagi shipai jong ki im Syria ki ba kerkut yaga Samaria barakawai baki yo snow yaga jing sawa jong ki jat jong ki nong kula pom ki ba ki power jar ban wan yale iki klemdon ba yale andre blay upen sawa daga jing sawa ka ba jam bat kini ki Syria ki yang jot baru pa pom ringkat baru Ben Hadad ki pet yap shala ka jong ka shnong
bread lot ke spa ka pau ka bam ka di ilot ki dara ilot barokhat bat ki I ang toy ke spa ka pau nga kwa nga nang ifi ga ni ka pal ngap nga kwa ngan pni fi nang ni blay nga nget un kur khu ifi lambang ni ka khubar try we trading card bagi ni ki sangut ki bapang nyang lengkut nama baki nuot ban yang nga kerpat ifi nama bangam don por nga kwa ngan kran ifi ga ni ka por what shong aju aku tu pop what shong sa aku tu jaka ba pi mat igu jing kan terlot yang jat ya chikmat wala ka pertai kam pediang ifi u blay dan bagi brig banut ban yang bat pi yo yang ne u blay la trail pa ndah bagi ni sangut ki par la ga jing shep tiang ki let ban wat i gini gi nong Syria la ga dei ki ban yap mat yap ndai gi poi ki lap ka kunja mdan surak ki lap tangi ki jan kup jan sem gitu ki ksiar ki mag rupa ka badan nang tua madan bat nang tade nda ki let poi hangta wei na pleng jongki ulet rung ha ka wei na gi ying jan ban pliet yo don brio yo don ba shubu up top nang tade na mar ga jing thangan palat nga kwa nga noi fi briun daula thangan tieng ge jing yap nga ni thui fin daula thangan tieng jing le ran u brio ba thangan tip ye ka no ga jing yap ru bat nga ni thui fi urung bet hang ne po nga snau tanat ba mar sen rung pi pulen ga Bible kong habakini baro ki bapang nyang thole ki la poiru ta dara ki la le rung sha ka wei ka yeng jan bat ka baning kong ka Bible kong ki la ya bam ki la ya di ubathangan vi ju yo I pisa ubathangan yo I jan yo I ksiar yo I rupa ubathangan yo I ga bam but marsin yo I ga bam marsin I ga bam alor mit gidan siar ka bala rules let's say ki yo I dan gi jing bam gi ibang gi kim ju yo ag jing em nalor bathangan ngani tupi marsin poi baro sangut ki khmat gi gi be ka bam but ki bam hadu banda kedang but ndala kedang ki khmat jong ki sedang man shai but nda kile bam yiti on ka Bible kile kit nang tai ga rupa ga ksiar but iki jan but kila let buri iki tanda kila let paipat kila rung sha ka wepat ga yeng jan but kila kit nang ta but kila let buri ika ngakwa ngan sedang ni ga jingkran shushu nang ne ngakwa pin snap ba ya ne ngakwa ngan ong fi ga ne ga ktien ka bang kran nang ne da ga jing shai ka bang la yo la slam no min sim jong play ling ba ni ga khubor nga nget ni ga khubor kan kta e fi ro man da ga si fitip na ngani tu ifi ngi barok ngi longkum gini gi sangut gi papang nyang thole barok khat ngani tu ifi ka Bible kong barok ngi la lepop at barok ngi la do le na e ka buram ko jong play walit pe gi wei gi kham pop walit pe gi wei gi kham sneu ben ifi barok ngi la lepop but barok ngi la do le na e ka buram ko jong play ngi la khampalat ban gi gi papang nyang lingkut but ngi dei gi bala condemn ngi dei ban shuyap bet but ban poi du jok hendrai na mar bang inut ban yang but ban yo sngo gi tin gi jong play na pinut ban yang ai ngu you play bang la nut ban yang but dan chipun ba gi bala mat but gi bala yang u play with trading card but ki but ngayo inang nebo play with trading card begini bapang yang lingkut bat ngayo I hang nen da bagi nuot ban yang man ya play with tray bat ki ndrai nda bo play with tray belon tigi nong shon baro ki lap ye jingir khu nigilap ni nigi jingir khu ki bam ki di bagi la kedang bat nang tade ki yo I ki jan kup jan sam ki rupa ki siar bagi kit bagi tap apa ka burning anut banang ki yit jar jan yang tu tap iki ni spa ka pau ha ka burning anut banang bro sangot kit iki spa ngani tu pin dala kedang kit sa spa bat ngani tu pi yo ini ki jingir khu let kit iki ni let chirong mouse yang rung ko ki krem tap iki ni buri nang ta let shimbyang iki ni spa tap ka nama ka dai ka bagila I ki pau hajar ki shipa yang ni mla ban kit ki ni sangot rei kat bala iki persang ban kit bat ki kit iki spa ki let bo ki kit ig spa kawai ga bang sngau tanat ne ga Bible kong kile let pai pat kile buri nda kile pai pat kile rong si kawai pa ga yeng jan na kawai ga yeng jan si kawai ga jing jan kile kit bat kile lap ig spa ig bam ig jingir khu baro hendrai ga basneu ang ne ga dai bahaba ki lap ig ga jingir khu haga jakaba gi net ben thu shatai shi Samaria shi ki bayeng shi ki basam shi ki badan jing dai shows im Israel shi ga ta gi jakaba dan Elisha ki badan preng jing yap thangan ki khlemle ig ta ki la lap la de ge jingir khu ge la lat na ge jing yap mentau blai la ai ki ge lat begin yo ye ge jingir khu hen rai ge basneu hang ne ge dai baki yo ye ge ne ge jingir khu ki thap ga brni bat ge let buri ka pa mausiang bat ge ta ge dai ka bang kwa ngan kranfi na ka benta ke jing shakri blai jonga ba jopi ha ge ne ge ri khasi bat jantia kwa ngan fi ge ne ge por ge ne ge khubor ge ge badan kam ye ge jing shakri blai Fim tip ngi baro khat ngi degi bapop
Ano Jesu mani tu ipi ulawan bat ulayele daladihi ban yap alo ke dingfna. Balaga jingyap ke jongong ani tu ipi ula job ika pop idu saitan bat ulawan wat yenga bat ifi bengela shami ke jingir khu mentang ila shami ke jingayai ngila shami ke spaga be krautam mdei rupam de siar mdei stiai ke tanga kren renga wanra ini ke khubar men pensu tu ipi bamangi mentang shami ke jingpenem ke be krau ni shami ke gospel ke be kham krau bani ke rupam ke siar ni shami Jesus Christ ni shami ke jingpenem bat ke riga si jantia jingi ni yo ke ktien ke jong blai ke be krau ko ba em hendrai ko wai ko ba sneo ko ba kini na pangyang thole kile kadai kila la em u blai le trading card bat ki kila yo mat ik jinger khu kila lap ik spa kila yo ik bam hendrai ko wai ko ba kile kadai ki ra ik jinger khu ki thaba ko berni bat kila buri apo ka kram kata kadai ki jing ba kla ka ba ngayo ina ki saungat bat hadu menta ka singingan kran la ka kran ni ki khubar ko mga sneo tho shibon ba ki brio ka ri ki jingi ki bala yo mat ik jinger khu no blai shibon ba bila yo mat ik jing penem Shibun ba na preng jongpi pila mat ika gospel pila yo bat bunsin ngi shi yo ika jinger khu bat malaka sande ngi leche jingi sang bat ngi wan ngi buri ayeng malaka sande ngi le jingi sang ngi wan shiki jingi sang shiki jingi kai shiki bible study shiki jingi sang bano bat ngi le ngi lumika pa ko berni bat ngi wan ngi tap pa yeng Barabor ngi yo ika jingi kai ngi buri ika hadu menta gisi ba dai na kita kadang khwang anong fi ngi ko par pide pin sngal tho bo blay ko ban kran ai na ngi sawat menta gisi ki balap ika jinger khu bat ki le ika ba baklatam bagi buri ika jinger khu ko bo blay ula penlap yaki ika jinger khu mdai baki le ai ne ba pang nyang thole ki ne le ki dai ban res ban shuyap ande blay ula yalamiki bagi lap ika jinger khu ban pen emiki bat udah kwa iki baki nomburi enrai ki puri tagade ga banga kwa nganong ifi ga ni ga par ngi emma ga perthei ga bakum ta menda bagi bri per khatang yala di menda gini gisngi kham ta ma ga jat ben riu jingi ngani thu ifi nga snow si banga ong ba mdan chu gi brio menta gi per khat ye gi wei pat shibon ba ngi klem per khat lem ye gi wei ban ngayo i gini gisngi gi brio wat gi be shakriyo blai daga baburam nga kren nang ne khambun sien hi ngi buri bat ngi ri eladi Fimio i ngi la lap ika jinger ku ngi tip ika ktien ka jong play ngi la sngal thu ika bible ngi la shem ika jing penem ngi la yo ika jing kai ngi la yo ika jing sang rei man la ka sunday ngi la jing sang bat ngi yo ika jinger ku ngi wan ngi tap ika hapo la ka jong ka yeng bat ngim jutre satya ya ka ban ye thu shigi babun ki weipat ya ka jing penem ka jong trai ngim jutre ban share lang ika ta ka bangi lap ngim jutre satya ban ye thu ika ta ka bangi shem ngim tre satya ngim kemen ngim long excited ngim sngal tenat ya kaban let shiki weipat ki briga bam tip ngi sngal tenat taman yo jingger khumangi ngi la light naga jingyap ngi la light nagi sipai ki ba nagi nongshun ngi la light naga jingyap ngi la light no setan mentang ngi la lap ki jingger khu bat ya ngi jingger khu tang ni puri tang para mangi ber ki ya puri tang para mangi ngayo idan ki briga bi shong tang ini am la jong mtre ban kran ni ki ktien ki jong play shiki weipat ki briga bam pat tip yo Jesus Christ Pim treban krane ke ktien ke jong play shiki pagi jat ben rio ki badana ke ri ke jangi ngim tre setiaban ra ke gospel tang thia guati ngim treban ra ke gospel tang thia berni but dai na ke daung khwang anoi pin nai pat kran China nai pat kran Indonesia nai pat kran Sudan nai kran shikiri ke yap shikiri ke tang nang ni ang thingim tre ni shulap met ban shulet man la ke sande ban lume ke jingger khu bat ni shu wana yang ni shu buri bat ni shu sa sa tang ka wai ban chong ani men ta ke sngi ni yo jingger khu men ta ke sngi ni yo ke ktien ke jong play ke balang jingger khu men ta ke sngi ni yo na YouTube ye ke jingkran ka bas no bang bat ni shu sa sa tang ta bat ngia buri kum gini ki sawat ki bala light na ke jingya bu blay ula ai ki bikin lap ki jinger khu hendrai ka ba sneo badai ki buri kat ba shatai shnong Samaria ki ba yeng jongki ki bu juan ra bam ki muan ra shu na mar maki ki dana ki jingya thangan ki ba ki le bam lagi khon lagi kti ki le bam ki le deal ki tiar ki tar bara khat ban yo bam ki dana ki jingya thangan phim tip minta ngiru ngi lap ki jinger khu ngi lap ki gospel ngi lap yo Jesus Christ ngi lap ki jing ai blay la pen emingi
ulama nakatagadaw ngayang nang ni baganong ipi balay ngakran na mga YouTube balay ngakran ni voice message hapo ka YouTube menta malagis ngi na mangam kwa ngan lap yung jingger ko bat ngan tap ka hapo ka berni ka bakan jaman sem bat mangan tap ka hiyang mangan jus ngap ngayang nang ni jing tumu ka bashirham ban ong ifi nganom buri ngan kran lot yung kitien na mga lalap yung jing penem ngalalap yung jing kurku ka jong play ngala sham yung jing penem ka ba crow ka jong try ngala mat yung Jesus Christ ngala sham yung jing pen sle ngala yung ikum no play penem nga ngala yung ikum no play pen kya nga ngala yung ikum no play kran nga na kitien ka jong ba day na katagadaw ngayang nang ni mga ong ifi tong ino me buri angin sharing ni gospel si giway dagi batangan namadan sibon giway pagi batangan na ginigisngi pimtep ka pertay menta gatangan Masyong agad ka counseling center ngayon kato ka ningot ki Hindu ki wanwat nga banduay hinigisngi ban ngayon hadu kat no bagit sliang hadu bagit ngan ngayon idan ki papligi pampatlan na ganun niyam ki sngaw ki jingkran ban ki wanwat nga hang tay bet lagi jingchaw mat ki ong daniway kong yung nga ki kitien ibamdong niyam nga filong niyam yung ngamdan niyam nga pidang long ka niyam rem katarom dan hi nga ong pimlo yung ngamlong ay ru ngam jutip kata ka jingsang ngam jutip kata ka jingle kata ka le niyam khasirum tebi kata ka le niyam kristanom tebi long ay ru khamlong sulong brio bay kumto bat nga sngaw tanat bini kong yung ngayo sngaw to pastor ki we ka jingkran jong fi bat ngam jula ban mudur pleang ka ktien jong blay ka kordor hadu ka to bat isyong iyam fitim ka jingwan jong i ka pen kemen nga pleang try kani ka ktien ka jong blay ka dang don bor ya ka ban kerkhu ki to ki bring bam tip ay ki batangan dan sibon ba ki batangan na gari ka jangi Sibun ba watang ag state Meghalaya dan gibre ba ang ini duai bun pa missionary syakatagari femtep watang hari jangi tang bun ba gibre ki badang syong ag jaka ka badang dum ki pamtep o ay Jesus Christ ki pamtep ka ag jing penem ki balada u blay un wan mentakin poy sha du jok bat ka jingkaligan wan na ngi ki balap ye ka jingger khu kren lang ya baro khat ki jing shakri ngam kren tang ya ki wei ngam kedau kti no nga kren nang ne lada pila lap ye ki jingger khu hato ka shu sa satang ta ka jingong ba ka jingi sang jingi ka babyang ka balang jingi ka ka babyang bat mengini perkhat tang kum no man penroi balang ba de perkhat ba de penroi ni niam jingi ne pi perkhat ba blai pa ingi sini ka pertai ngila lap ye ki jingger khu ka dayengi bangi de ban ra shiki batangan bat nga aingo yu blai nam ta ni ki sawngot ningkong ki res bat abagi shimmi gini ke jing raikut jongki u blay weteren kat bat ki hadin ki lap ki jing ku ki lalat emela din re ke jing bakla galong ki buri ndrei aingu u blay ngakwa ngan ong finga nom pen slam namar kadan ke khubor ke besngot nat hne nabi pulin ndah ba ke buri ku makatu kan isin kila kadang kila dep buri iktu ke jing ku hadai shathi ke spa kadang bon shatai shnong ga yeng try jongki ki batangan sudah ki bayap tangan ki bam lagi khon ndakila syong halor jong new mouse yang bandadian bagi le perkhat para maki ngasotonat bagi perkhat ngaduai men dagi singi bafigi bi shakri blay baro tongin kham perkhat bat ngin yo i gani jing bakla ngasotonat bagi ne saungot wat la dagi bakla handai ublay udang kta yiki bagin perkhat pet ka bible ko ongum ne khat bakandai ko ongum ne anakum ta kile yo ong paralok ngimle kabadai ngakwa agani gapor yeki banget baro ki bayo sngaw ni jingkren jonga nadu ki nong yalam balang hadu ki pat ba ki bala shakri yo play balai pimpai hagani ke stage jong jinglang mensim bakine sawngot ki lalap ye jingger khu bat habaki buri ki klem shong sa ang tan rai hagwe ki sngi ki sngaw tho ki pai shaga jaka jong jing sngaw tho kabang sngaw si kadai mentala jan arspa snem tam dangdon si bona ga rigi jingi ki bala lap ye gospel rengi klempat sngaw tho ngi buri sa ye ka kini tang khndiat por kila ye lap kila ye buri henry hadien ki shong bat ki ong kumne paralok hi ki along committee gini brio bat ki perkhat para maki ki ong kumne kane ka bangile kadai ka bakla Sotonat pelat ni kini nong kebenyau dekat berkendai kong kila ya syong paralok hibat kila ya ong ngile kaba bakla hagi ketien kesini kong ngimle kaba day hagi beki ketien ban syai ngan ong kene kane kaba ngile ki ong para maki kadai kaba bakla tam
banda ka balang baro sitalup kari kasi bejanti akhlem kren tangi ka way ka balang nga kren ya barakhat ki banget agari kasi bejanti nganam kren jid khana nganam kren jeno nga kren tangang ni agari kasi bejanti ngila lap yu jingker ku ngila sham yu jingpenem ngila yo ag ktien ka jong play pet bahaba yung ibakla haga bagi perkhat penbani ka bangin buri bagi ni peniang yang mani bagi ni snagi lumjing tap ki be internet but bagi ni perkhat ban budi ki ben ki be shong do ki power jar but bagi ni persang ni kata kanum pensngo bahayo play haga sngi ka bakhat do namar pi lap yung jingker khu jong jing penem pi lap yung jing penem ka jong Jesus Christ lada pi buri lada pim poi kloi ban kendit ben riu kanwan ka jing shashim jing kanya ka bagi sngi nakata ka daw yang nang ni klem sange ngan Klem sange ngan yai pertaya ke kerteng ke Jesus Christ ngan kranot ki jat khubor barakhat ki badan nang ke Bible kat ka bau blai wa ki jing ai na mga tip kat mga nang kren ngayo ya ka mga numpuri ki jing ku jong try na mar ka ai ka mga yo mga gede ka kraw palat bat ha mga share se ki batangan kalong ke jing mentoy ki jing em ko jong ki kine sawat ki shong ba ki lap ya ki jing bakla jong ki ong kani ka bang ile kadai ka bam te ngile pop ngile ka ba bakla Nakerpat bapin poy ke jaka vin ong em ni ke bom day. Fitip ke bejang ni ke Bible ko ong ni. Ngasnat parat ni ketien gong. Kani ke sngi kalong ke sngi jong ke khubor baba. Kani ke sngi kalong ke sngi jong ke khubor baba. Bat ngi shu ya snap. Fimtip ya ke khubor baba. Dai tang ki balap ya ke khubor babaha ki balap ba tu ya ke khubor babaha sheki brio ki badana ke jaka ka ba jinjar mjudan menu balap ba tu yo Jesus Christ la da piklem cham finum la ban krane ke jing baha jong play la piklem cham ke jing baha jong play finum la setia ban kran ya ke ni ke gospel la da piklem ma ke jing shisha jong ka but dai tango balap ubas ngato balada ngalet yatu yini ka bangalap ka ba kraw yiga jingem jonga ka bangalat im balada ngalet yatu yigi tai ki badana temir jong ka jingyap kan long ka khubar ka baba hendrai ki ne ki ong kan ne ka sngi ka long ka khubar ka baba pimtip ka gospel kamut ka good news kamut ka khubar baba ngila shame ka gospel mentala ars pa snem tam ai ngam ken mau kat no snem hendrai la jan ars pa palat nang ta ngila shame ka gospel hendrai adu mentangi buri kini sawut ki ong kani ke sngi kalong ke khubor baba hendrai ngingi shi snap tuai mina ke sngi bo blay un kata i ga no chongfi la pimpat ju angi ke sintur chongfi ban itu yu Jesus ki wai la pi syukuran tang ilok tang ki khon tang ke yeng chongfi fi tuai tang para mafi ma pi syok tang mangi ni let benang tang mangi pila bandu benang lingkong mafi nama uplay kwa yang apa dia fi pengin long ta pim tebu jisu ang pi long kamlu pitep kai kamlu kedai ka ba yap ya la dia na pitep ya kamlu apa ka jingta pinum lap melu syu mjudan ba yaro ya kamlu kedai ka bam jiu i mjudan briu ba ang ani ngale bam ja to ka yeng ka jing bang kamlu mjudan ba yaro ya kamlu ndai kan mau kamlu nda ha ba ka pai apa ka jingta la pi ber ka yap no ndai ka tes jong ka im u jisu ang pi long kamlu jong ka pertai Fimtip ngama pi ngide ban yap lut ka buram brio jongi barakhat re ai ga tes ka jing mat jongi ka dai ban im ha ki brio baro ngam don pon kan ni gamlo re nga kwani tu fi kat kum u jisu ang pi long kamlo wang fi long ka sharak fi long ka jing shai u klembu ingi singa ba klembu ingi bangin ya yo ka jing penem ba bangin ya lap ka jing ku ba bangin ya suk tang mangi ba na tade bangin ya let benang bangin shong junam gi megi ma ya shong ju jok ma ya dep sto nga kwani tu fi kini sawut kitip ba ka samaria barak wa ga na ka jing tangan But yala diru gila day ban yap na magidon gajing pang nyang thole. And ray blay we trading kat berki ya bagi note ban shim me gusin jam jong gajing ay. But hadin bagi lap ini gajing kerku kile ega babak lagi buri. And ray hadin tang kendiat por ki realize ki snauto. Ki poi siya gajing shy. Baki ong gini giktian kanika bangi le kadega babak la. Hagajing shisha kanika sngi galang ka kubor ka baba. Yaga shnang samaria baro kaway naman katangan. Bala ngilat ya tho bangilap ya gani spa bal bangilap ya gani jing bam jing di ang nega bala shlai hang ta ya pa ke kam jong kis im Syria la ngilat ya tho ya kita gi batngan kin jen dalalat im baro hendrai ngisius ngap
50 aduk mentah don gibe yap klem yo sngau yo Jesus Christ. Dan sibon gibe di babam gibe yat yo hat alenti singken ki pam tip yo Jesus Christ. Ban ngi shulap min stang kale jing sang shulap min stang kale jing sang shulai a jing ai ngo bangam tip ngi le yu ta jing ai ngo bangi pelot chnoi ta pisa ka tingka bat tip shu ngi le ka ai bangi lap mit ki kam gibe ngam sngau tho nrai kan mau la da pi lap ia ke jing penem lada pila lap yo Jesus Christ lada pila sham ya ke jing ai ke jong blay what you set tang aladi ngakwa pin ong ai na ke sintur ke jong fi share ke ta ka pila yo jing penem nama ke ta ka nang ke jing ker khui ki bo bon fim tip tang leng ba ka ni ke YouTube ngayo i de ki power jar ki brio ki yos ngau Filapin mudor nadu ubnai match ngapet ya po ke YouTube haba ka dan ke record la dan sanlak nyau pon rio jar ki brio ba pek but dai na ka daw nga yang nang nga kwang anong fi la da pi lap sharika na madan si pon ki batangan but gini sawngot ki pdiang ni gani ki ong ni le bakla man tagisngi ni la lap mangi ki jingir khu kani ki sngi kan jendala dai ka khubor ba bahaya ki brio and ai ngi si snap ngasngot nat ini ketien bagi ong ladangin ya up hadu bandala shai min step ngakwapin singap itu ketien ladangi up hadu la shai kajing penshitom kan lap yangi namagatate yangin ya let yetu haga yeng jong siem pim tip kini sangat ladau siem jong ke Samaria hantai siem Israel utip bagi ni sawat ki lap bagi ni jingir khu bat la lap bagi klem ye thu ye tai ba bagi ri jong ka yap tangan ki bayeng ba sem ki nong chong snong ki para nong chong snong ki yap tangan la lap usim Israel hang ne ki ne sawat kin chapen shitom akwa kan kran ni ne shaga bakin jamin sem la da pi bo teng hadu la shai kaning ketien la shai gamat la da pidang shubot tang manang ngan selet ban yeslak igibreu ngan selet ban le kumta ngan selek kumta ndang la biang kumta pi buri shiburi pim tre ban itu shibon gibreu la nang yap no ngakwa kan itu ipi la da jaba blay one hagani gapor kandan ke jing pen shitom fitip kandan ke jing pen shitom fitip am ngan itu ifi kat kum ni ga bible ngin haban a jing ken ya ke ege bangi yo baro aga jing em ko bu bleu la awali ong ni bleu it palat igri kasi jongi ni bleu it palat igri kasi jantia u it shisha tamba kata ga jing it kan kelalong ke jing bishara ga we sngi ladangi lap ya kata ga jing it jong blay but bangi klem share ya kata ga jing it jong blay shiki we pat le na kata ga daw hang ni ngayo i kini gi priu gi ong ngi shi snap jar ha ga jing shisha kan jendala dai ga khubor baba ladangi le je thu bangi lap i ga jing ger khu rengi pat ngi shi snap ladangin boteng saji sian pat ladau siem un tip ye gani ka jing penshitom kan lap yangi ngatwai men dag sngi ba pin sngo tho kran fi wat ki badang shisdang ne pi ki bishulong ki live person lani ki tagi real pat ba ne pi ki nong yalam ma pagi jing shikri blay ki ba per ladangin shi snap ngakwang ani thui pi ladag jing rong no ka ja ladau try one kan wan ki jing bi shar ga bishir khai yangi namar ngi lap ye ki jing ker khun rengem mi tho shi ki brio ngi snap ngi perkhat ba de tang mangi khndiat ngot ki ba de ben let benang pim tip dan shibon ba ki bo blay kwan u yap la ga ding fnau jisu yap la ga ding fna nakabenta ya baro ban ngakwang anong ifi menta ga sngi ula pen em nga ba de pi ngela shamme ga jing penem ngela shamme ga jing ker khu ngi kwa u blay kwa i ga bangen ra i ga jing ker khu sha baro ki batangan but ai ngu u blay nam tagi ni gi sawngot bagi poya ga jaka ga bang sngo to nat bangan ong wat ladaki bakla ga beningkong bagi buri hari hadian bagi syong para maki ki sngo tho Bapeleng dan shibo nang tai ki ba yap tangan. Shatai dan ki ba dan nagalenti shaga jaka ka bagi day ban yap ban no yap. Kila ya ba me lagi khon ki kiti. Pada dien bagi syong bagi perkhat ki ong ngingi la kedang. Ngingi la yo ini ke spat ringi ya buri. Menta ke sengi kan lang ke kubor bapa. Tenginom ya bu teng syo. Nama la dangi bu teng la daus iem untip ke jing penshitom kan lap yangi. Ngakwa bapin perkhat bahaya kita ke ketian menta ke sengi. Balau blay one menta ke sengi. Naka benta jengi ki beshakri yu try. Ayo file naka benta try.
ayu file shanu pi penut ege pisa tingka ke babi ai ke kam ke jong play hang no fi invest ke kam ke jong play la ke day ege men sim ke bekodor neshiki ege bam ye day ai bat ke jing penem nga duai men dage sngi bala da people leno ege taro ken ma baro ke jing ku ke day ke jong play bala da fi ong ba ke day ke jong fi bakla ke day ke jong play kini ki saungot ke mlaban kop ba ke day ke jing lap jong ki ke day ke jing le jong ki em de play bo be eki nong shun jong ki ban pelap but ai ngu ublay begini gi sngo tho bala ngin le ye tho ye gni gi jing shisha ngin le ye tho bangi lap ye jing khu kan jendal lang khu bor go ba ngin lait na gi jing sha pen shitam bat ki rai param ki ga bible kong kum ta ha ba gi la poi gi la khat gi nong up shnong bat gi le tho gi ong ngila let poi shi ga dara ki syria hakmi mshim ladan way brio hangta limni ge jing sawa brio tanki kulai balate bagi kada balate bagi yeng jan kumbala julong tigela khat iginong ap kiru gele thu ge yeng us ema po us emu la khimen met ba ula anga lagi shekri ngani thu ipi ke egi syria gela le ingi kitep bangi thangan na margata gele yami no na gata daraban buri eladi shalom anda kila mi no na po shnong kin kem im yangi bat ngin yo le rung shpo bat kin yo le rung shpo shnong weine gi shekri jong ule tu lang kerpat ime to ken shim santali ni ki kulai ki badang sa ya ki bala i no ag shnong khmi ki long kum ki pat ba israel baro ki bala pensa aka khmi ki long kum ki pat ba israel baro ye ki bala bam du bat tongin le pha khmi ki le shim na magata artali ki kali ki kulai bu sim ki la pha bu na dinu pa pom ki syria uda ang to ye le khmi ba ki la le na din jong ki adu jordan khmi ki lenti barok la dap ki jan mi ki khiu ki bi syria ki la bread no na mal ki jinkir ki nda ki ki priu ki la pha ki la wan pai ki la yethu house em me kwa ngani thu ifi wali klat igene kini ki bapang nyang thole pang nyang len kot ngan ong kumta shua jong gane la da ki mi na gane ki jaka ka bagila bu gerpang ki bagile chishnong mane irung khamta ma ga khrdap jong us em kin shak raikli kin shalen temma kin shapnia na mario bapag nyang lengkut msha ban rung jan jong sim henry habagi brio ki dana ga jing thangan habagi brio ki dana plan ga jing krdo bat ga jing kordet fin lap igni ga way what yo bapang nyang lengkut ro what yo taw ba pi isi yo taw ba pi iben Henry haba ulap ma u ye ge jingle khu haba wan ye thu ye phi haba pitngan phimyo issue ye ge ta ge jingyang len kot phin snap ye ge ei ge ba ma u ye thu na marulap ngajulap ye la de ngan kren la ge kren ge ne khendia badan ge brio ge bam snel tanat wa ge jing em jonga dan chibon ge brio ge kren persha wa ngi ge ba ongi de ge kres lam ler dan preng jong ki bubon ki baong bangi degi ba kumta ngi de ba kumta re nda haba ki donna ga jaka ka be ndiki paya ga jaka ka bagi pang ki crow bar ki donna ga jaka ka bam dan lenti nda haba ngi let ben thu ye ga gospel se ga yeng jong ki ngim theu ye ga jing isi jing shuan jong ki ban haba let ben thu ye ga gospel namar bagi dana ga jaka jong ga jing jar ki kloy ban priang bar ki kloy ban klet no nang nungi wan ka ba kum no ga jing em ngilong namar haba ki thangan ngilap mangi ga jing khu kin priang ba ye ga ai ngu yu blai ba ka samaria bro ka wai ka yo ye ga jing lat em ngani sngi blai a jing job ye ki khoni ye ki ni ki brio pa samaria na ki ni ki sangot ki banut ban shime ga rai ringkat ba ga nyang lengkot ringkat bat ke jing sang ke jing em ringkat bat ke jing long ka bam dai handai ha bagi lap maki ke jing ku blai ye tre ringkat bat ki na kwang anong ifia ke ni ke par wat pet ye ke brio tang ye ke bahabar re pet chi ke brio ke bala sham ye ke jing pedem pet chi ke brio ke bala mat shishayo Jesus Christ pet chi ke brio ke ba wat la ke jing em jong ki ke bala dap ke dai ke ba dap da ke nyang lengkot nrai ke la sham ye ke jing pedem kilamat yo Jesus Christ kilamat ye ke jing la ka ba mut ke shisha ban ha ba ki wan ye thu ifi ye ke jing shisha jong ke gospel ha ba fidan ke jaka ka ba pin poi she du jok ba le pin pediang ye ta menta ke singi yang nang ne ngalong ko mu wei na ke ni ki saungut na kwang anong ifi ngam nyau ye de ma ngai bu biang bu khoi bu biang bu janai nga wan me ba nga kren ting jom le
Ngadai ubalang tek kum wei na gini gi sawut ki bala syong shabar shinong ki bam dan jingkir man na jing shisha ga jing ngalong wei na kita ngadai bam bet ga jing shisha ban bat ga gini ga tien ga jong blai ga khoi hendai ha ga pratrik jong bnai Oktober ka khandai spa prapunyo ngala lap ga jingkir khu Bara bangalap ega jingir khu ngala share ega nega bangatip ala ga jong ka yeng ha ga jong ka lok ala ga jong ki kiau ki thaw ala ga jong ki men kan si paragan si bat ngala share ega ne ala ga jong ki khon bat mdai tang ka tanga aingu yu blai bangala sedang ega meni thu ega ne shiki brio baro aga tu por ha bangadang sedang baru blai ula penbet yang ai ga bangan yang ya ga bangan yalap ini ga gospel wat la ga jing em jonga menshua ga dap ga pop ba ga nyang lingkut re blai ula penlong inga bangan sham ega ne ga jingir khu Bat abang awan ya thu ya ka ega mangala syam nganut ban ong la da pipriang eka finyo I pin light na ga jing yap fin light na dujok fin light na ga ta ga jing tim fin light na ga ta ga jing yap ka ba shigi ba bam jukun namar ka kubor babha kadai bangi syamiu Jesus Christ bari tang ma ubala yap batang ma ubala mipat batang ma ubala ban pelat ye jing im jong ava jofi pimtip gini saungut ki kelalong ki messenger ki nang rak kubor ki ba kraw ye ri Samaria barokaway bat ka ri Samaria barokaway ka hapan priang nadus iam hadu berit kin hapan priang ya jing ye thu jong gini bat ha ki let ki lap thik kum ki ong bat ki lat im bat hagani ge sngi pin pulina ga Bible hagal khat ka lanang ko benyo dekat bakhandri ko ang upat ba ula let mi no bat ula luti ke dara gi Syria kumta shishang purau bani na de shishekel arshang barli shishekel kat bakum ke tien go jotrai bat nga kwa ngani thu ipi hang ne pi pulina ga Bible ngam dan porsho na ngam yo sibun ga poban kran hendrai kani ga jathik kum gi ni saungut kilap bat ke shnong Samaria sa sien ga yo biang ge jing im bat ke dan ge jing keman hang ne la pendap ge tien ge jong Elisha hang ne ngi yo I ge bo blai kuran ge ja shisha hagani ge jat ben real Namadan saungut kibriu ki banot ban yang haga jaka ga baki wai kim not ban yang na duai minda ga sngi ba pin not ban yang halaga jong ga yeng ba pin not ban yang halaga jong ga jat ki khong ba pin not ban yang halaga jong ga jaka ga ba pidan ba pinum sha ba ga tu ga jingker khu ba pin buri halaga jong ga niang ba pin buri tang halaga jong ga dot not ba pin buri tang halaga jong ga yeng are ba pin not ban ong try minda ga sngi nganom buri nganom buteng try la nga buteng la da me wan no kan wan ga jing pin shitom and they try gani ga sngi galong ga khubor ba fim tip gani ga bang kran minta ga siru galong ga khubor ba ye ki brio ga bom jios now Fim tip agani ga sngi ngani thu ifi ba blay kwa yang abang an kran chifi ki bam pat kala ka bamot la da don preng chong fiang ne filang kum kini ki nyang lingkut ki baga drugs ki baga kiat ki baga jinglong ba sneu kala bam do ifi but pim don lat ban night ada da finut ban yang jot kum kini ki bapang nyang lingkut ban yat chakmat ublay nya training kat bat fi but lada filap ye ga jing penem mafi hi fin long ga jingger khu ye ki way pat ki batangan fin long ga jingger khu ye ki topat ki bejinjar na ga ta daw nga krene ni ga khubor nga kwangan ong fi ga ni ga klemat la slam ngila bakla la slam ngila pa ye ga jaga ka bakla bangi buri palat ye ka jing penem ga jong Jesus Christ ngi klem tre ban share shiki we piki brio police bijar ngi klem tre ban share ge ni ga khubor shiki we pat ki brio ge ban ga jing ngi klem tre ban ye thu ge brio shiki jaj ban rio baro ngi klem tre dan le ge brio ge ba kem madu kata ba ki dak perkhat ba ngin kran ge ktien ge jong play tang shiki brio ge ba tre ban wan rung niam mat ngi ba la ngi kran shiki ta ge ba mut ban rung niam mat ngi tang ye kita don kaman kran shiki we nan kam lamar ki tu kim wan rung ngakwa anoi pika ta ka de ga ba ya bakla bat ge jing temu ko jong ublay kwa ingi bangin leche ka pertai bangin yalap ke gospel hagi benrio baro bangin hikai ke jait benrio ba udaong ngan long rengkat bat piedo ko wai ke pertai pimtip ya gani ke khubor ba hade ban yalap sigi brio baro ngai ingi la bakla bangi buri apa ki balang jengi bangi hikai ki brio tangi kita ke church growth tangi kita ke jingroi balang bat bangi perkhat bangi ne pen skami ki an ki kanon bat bangi ne pen piang ba ke niam jungi ke ban internet ke ban biang ngakhwangan ne thu ifikat ba shabar ki don ki betengan ki don ki jinjar ki badana ke jaka ba ke ban leche dujak femtep u blay la lapen lap yang aba de fi ye ke jingir khu tongin yang jaj tongin share ke ne ke khubor ba bhashi ke brio namarkan long ke jingir khu ngakrani fi baro menta ke sngi ai pen kendet ben rio kum kini sangot Bapin yang jat benong try ngila bakla ngin ra ye ne ga bangila sham ngin let yetho
pat kitu ki batangan baro kin pediang ai ngu yu blai begini ke kubar kalong ke jingker ku ngadwai men ke sngi bo blai un kta ifi la da pimpat IT la di pediang yu Jesus Christ kani ke bang keren men takade ke bangala delap ngala de sham bo blai la men polite negi addiction blai la men map kum yanga blai la men pener kam kum yanga unle kum jo ifi pinum pa jok pinum pa ke jing em ke jinjar pinum pa ke jing cha buram re pinu yu blai un kentiu ifi la da bi shakri utrai namar ngai thu ke bangalap dan peng jok fi fim tip ndiran ba yetho ifi ye ke jing ke jong blai menta ke singi ngakwa nganong ifi pediang yu Jesus Christ pa jo trai man nga keren kendiat na kam tagi tu ke bala shakri nado ke leadership hadu ki pat ba tongin kendiat benriu banginom perkhat tangil i jong i jing shakri hari tongin perkhat ye ke jing penem ka bau jisu la yap marwe bat ke snam jong u la jaw ya ka bau un penem ye ke perthai barakawai kan men to ai fin ya lap bau bleu ye ke perthai kata kat bau la ai tino lau khon bala khamarwe kat ba mangingi klem tre ban ne ke perthai ngi yang tang hai jo ini aman ngi lum mala ke sande ngi buri ala ke jong ki yang ngatwai me ta ke sni tongin kendiat benriu tongin poy ke jaka ke banginong try ngi le ke bakla bangin da yes thu shigi briu kalong ke khubor bo ba halengi shis ngam larangin bu tang hadu la shai laros iam un lap kan wan ke jing pen chitong ngatwai me ta ke sni bo blain pen kendiat benriu fi balai pim pai sho blai balai pim ong try map yanga ngala shame ke jing penem ngala mat ye ke gospel ngala tip ye me try mela map yanga ngala shem lenga bun kam palat lagi kam la jong ngabun kam ke kam office ngabun kam ke kam ye ngabun kam ke kam balak dan ngabun kam ke kam niamru upam dan porshu ban lech gi brio gi bejat gi berem dan gi brio bun kam ngaduai menta ke sngi bapinum po ijata ngakwa ngana fi mdan lat dingi hakwe gi sngi nap yang ngakmat jong tuai ban jubab ke ege bangile abo penlap yangi ke jing penem hatong ile ne amane thu ikashi gi wepan neng isu ngap bala fi ngap kan wan ke jing pen shitong kani ge ya ka brang biang ge ge por ke bo min sim jong bleu dang trai bala na ngam fingi la lap ge jing ku tongin yang jaj benong trai ngini thu shigi wai ngat wai ye fi baro arliang min ge sngi la da preng jong fi gi brio ki bakwa ye ga ban phai sho trai ngan duai ke ni ke por ngan duai kendiat ke tabat adi ke tangan seduai nam ta jong fi barok ke bekloy benong try shimenga penan kaminga try ngala shame ke jing penem try ngan kelak ke bomot ke jing yo i jonga kanum dai tangai ni niam try ke jing yo i jonga kan dai ke perthai barok away but try ngan ra ini ke gospel ke che ke bengalai ngan seduai ke tanre mintangan duai ningkong nakam ta jong fi gitu ki bompat juyo ngau Lesi bidana ke jaka kebaga drugs ke kiat ke jing buat bagi kam ke bobon ke bat bagi tek ke pop kalong kenyang nengkot ifi. Bala finut ban yang mendaga sengi ngan duai. Blaunya try bat fi fin lap yang ini ke jing penem. Bala bisham ini ke jing penem pinong ke jing kerkusi ke bobon ngan duai shoy fi ini ke por. Lala fi keluar ban IT lagi jong ke jing em. Umen sim jong blaun kata ifi un pelat ifi. Bat fin sham ini ke jing penem bala bisham yang jot ya cekman. Share ke jing penem shiki wai finu yu blame ko khu fi ngan duai ko try ngat duai nam ta gini ki bampat shame me ki be le ki be khun ko try bat ke nyang len ko chang ko pop ki be excited ko try bat ke jing mlen basneo ke jing em a blame ngat duai ke ba men kta ye ki men ta ke sngi bakin not ban yang gum gini ki saungut ki badana ke nyang len ko ki bala condemn de ki bahiyang basam ki bala condemn nage imlang salang de sarkar de rang ba shnong ki bala condemn lot but try ki bala pensyong ki sharut nong siga jaka ka bamdan bani kendo and re try haba ki not bani yang me try ren kat pat ki a bling at wine am ta ki ni ki parlok jong aru ko pa a bling ki badana ge jaka jong ge jing jar jong ge jing million besneu ka ba te ki ba ge jing pangkala te ki ge jing million besneu kala bamdo but kim dan jing kerman shu and re try me ta ge snginga tuai Amen kta ige jing im jong ki but I begin note ban yang joy man put em again try man belong ki begin shame ige jing penem trying I dot shame ke puram age kerteng ge jong chi sung duai ngan duai ru age ni ke pon nam ta jong fi don preng jong fi yo sngaw ni ge khubor ba pila shame ge jing penem pila mat ini ge gospel pila tip shiboni ge ktien ge jong play Refi yo ige yeng jong fi gadana prenga jaka ga babun kam. Fi dana ga situation ga ba aga jing im jong fi. Fi dan ki kam ki jam ki babun ki ba te ifi.
Hari hapo ka dot not fitep bo play la ai fi ka jing pene. Baru play la bu ifi ba pinum sha ba manu ban penwet ifi. Hari ba pini yang joy beno try shiminga. Benar kam yang ingat try pen slap yang ada mensi mukoi. Mangan yang joy mangan ye thu shigi batangan. Mangan ye thu try shigi bapang shigi bajinjar shigi buslai. Shigi badang don na pop try. Bakini yo mat ig jing pene mko jame. Lada fi kloben le ig tangan duai. Mensi jong play un hiarafi. Hagani ka pol ngan duai. Ku try gani ka klip mara playing a duai nam tagini ka brio. Kibala mat ig jing penem. Kibala mat ig jing map ig jame. Kiba melapen em ki ba try a play jonga kibala tip ig ktien ka jame ba ig jing shisha. Penlang iki bakinum puri ig taka bakila tip. Ai ku try bakini yo imen tagi sngi badan shibun ba ki bahayang basem jongki. Shibun ba ki paralok para jor shibun ki brio ri ka jingi. Ki jat benrio ki prepare. Try ki badan nga jaka jong ka jingkor dit. And they try a blame and sngi ngi dan ka ne ka jingkot jingmat. But try ngi kelaga bomot. Pai shame a blay. Pen slap yang ingi ku pado mensi mukoi. Bob yang ingi jing shit hammer ka dot note junkie. Bali ka jing it yiki mensi mgi bakador. Bahaba kila sham me ka jing penem ka jame. I bought ki pen slap ki yagani ka por bagin yang jat ban ra. Yagani ka kubor babha. Shiki brio ku badana pedang ka jing dum try. But a blay ba makiru kin yo let shipeneng. Makin yo mat igini ka jing penem. Try pen slap igini ka brio. Ai ku pagi jing bun kam kanom la banong ka excuses iki. Ai bagata ka jing ya kendo ang yang sem kanom lang ka lat ka daw ka jing wit iki ki mau jin thot iki bakin ya lap iki gospel. I can not ban yang jat ban ya chikwa. Namar kila shame me try. A playing at a net men ya rap ikini ki ba pai shame ru men tagisngi. Ba men ya rap ru ikini ku try. Ki ba kloy ban yang jat ban net ban ya lap iki gospel. Ngan yo ikin try ban adu kini kisngi kini yang jat. Bikin num lap met kin try ban puri. Hai bikin share ikini ktien ko bakila shame. Shiki way par ki brio. Ba playing at a net men sham sngo bahai kini ki brio paro. Ba kisngi ki ba khat do kini yo ban yang khmat chame. Bagini thu ige ege bamela ongingi bagin le ngila le again try but a playing it in done but meron kat chibon ki mensim ki bakoror haga ta ski ki bakado haga katenga dong jisu bana nasr idwai amen but amen ngara nget bene ki tien kan kta ifi kan ang jingger khu ifi bele chingmat snap ika rc license share shiki way subscribe la fim pat you subscribe igani channel Bakaway ka mga kerpat ifigan ni kapor ka day. Dapan try kami kaktiin ka jang play ka mapiyos nga. Play on karku ifi. Ko bless you bon. Yaro yo try. Say sin pat ngas nyo ban ai ku play pi. Hakar tiang nang pri im jang Jesus Christ. Ngangi pilay omat ikajingker ku lang ba kaktiin bangi yo snyo. Lang ba usyakri jang try. Dia kena kapor, ublay nangkar kuy pi, barangay scam, ba ngin si kendo biang, haka di ka Sunday banwan, ngin yo mat biang, ya ka jingkar ku, ba utray unsa ay, yang abat yipi. Dia kerpat yipi, pila bani kendo, pila bani shem bat i pastor, lada pi kwa, lada pi don kami ke jing duay, lada pi don kami ke jing selok, ngila ayo number, haka di ka screen, pila ban yo, siyaw bah, what shifting, siyaw bah, long shlur, ban call, ban yetho ike ke jing kwa jong pi pila ban yo na I pastor pi adang do di utrain kur kui pi bless you bon